Nga wanrah ka jingkhublei ïa phi baroh na kane ka rynsan, na kane ka por, ka aïom jong ka jingrakhe kynmaw burom ïa ka jingwan long briew ka jong U Trai Jisu Khrist sha kane ka pyrthei kaba la tip kum ka Christmas. Ngi dang dep kren ïa ka khubor kaba lai kyrteng ka lyer jong ka por. Hashwa ka jingwan long briew ka jong U Trai Jisu Khrist na bneng sha pyrthei ka don ka lyer kaba kyntiew mynsiem kaba beh ha ki artylli ki rympei ïing. Ka ïing jong u Sekharia bad ka Elizabeth, bad ka ïing ka jong u Joseph bad ka Mary. Pule Gospel ka jong u Lukas lynnong kaba nyngkong. Don ka jingpynpaw, don ka jingïathuhlypa, don ka jingjia kaba phylla, kiba la wanrah ka jinglyngngoh ïa kiba bun. Namar kine ki jingjia jong ka jingbeh ka lyer kaba kyntiew mynsiem. Nangta ka don ruh ka lyer jong ka jingkylla ha ka 5 hima sima. U Patsha Augustus u la pynmih ïa ka hukum ban lum jingkheiñ ïa ki nongshong shnong kiba don ha ka hima Rom. Khnang ban ïoh ban lum khajna, ban pynmih pisa na ka bynta ka jingdonkam ha ka hima Rom. Kumba ka long ha kine ki sngi mynta ruh ka don shibun ka jingpynmih hukum, ki don shibun ki khajna kaba ki paidbah nongshong shnong ki hap ban siew sha ki bor synshar. Bad namar kane ka jingpynmih hukum u Joseph bad ka Mary ki hap ban leit ha ka jingïalam jong u Joseph. Ka Mary ka hap ban bud ïa u Joseph sha ka shnong jong ki kpa tymmen jong u Joseph. Namar kata ka dei ka hukum. Ka la wanrah jingeh, kim don ïing don sem. Ïing basa ruh kim ïoh shuh. Ka la dei ka por ban kha ïa u Jisu. Ngi tip la kha ïa u Jisu ha ka shyngot, ha ka shnong jong ki kpa tymmen jong u Joseph. Pynban kata ka wanrah sa kawei ka lyer, ka lyer jong ka jingpyndep ïa ka jingïathuhlypa jong u nongïathuhlypa Mika, ba yn kha ïa u Messiah u Syiem u nongsynshar ha Bethlehem, Judia. La ka dei ka shnong kaba rit, hynrei nangta un mih u nongsynshar. Ïaroh ïa U Trai. Ka rukom trei ka jong U Blei ka dei kaba phylla. Hapdeng ka jingbeh jong ka lyer, ka lyer jong ka por kaba ngi don, ka don ka lyer ba kyntiew mynsiem kaba beh. Ka don ka lyer jong ka jingkylla ha ka synshar khadar, ki aiñ ki kanun kiba mih. Ka don ka lyer jong ka jingpyndep ïa ka jingïathuhlypa. Haleluya. Ngi ainguh ïa U Trai. Da hapdeng jong phi mynta phi don sha ki shnong jong phi, ka shnong trai jong phi, ka shnong jong paid meiid, shnong jong meikha, ka shnong jong ki kñi ki jong phi, ka shnong trai na kaba phi wan. Ban ïakynduh phi ïing ka sem ha kane ka aïom. Phi ïoh ïakynduh, phi ïoh ka ïing ka sem. U Joseph bad ka Mary kim don jaka. Kim don jaka, ym don ba jaka, la khamiah ki ïing ki sem. Ainguh namar kaei kaba u Jisu u la leh. Na ka bynta ban wanrah ka jingpynim sha ka pyrthei, ka jingkyrkhu, ka jingsuk, ka jingkmen. Bad ngin mad ïa ka aïom Christmas jong ka jingleh kmen kaba shisha. Dei ba ngi pdiang ïa u nongpynim, ngi kylla bamut, ngi ngeit ïa ka gospel, ngi pdiang ïa u nongpynim. Ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingkyrkhu kaba shisha kan jia ha ka jingim jong nga bad jong phi. Ka khubor kaba nga don mynta ka long ka Christmas bad ka jingpynkyntang hadien ka jingijli. La seng nongrim na ka gospel jong u Ïoannis lynnong ba 10, ka dkhot kaba 22. Te ka la long ka jingkhawai niam, ka jingpynkyntang ha Jerusalem. Bad ka la long mynta lang. Lada phin pule ka gospel Ïoannis 10 lynnong dkhot 22 haduh 42, ka ïathuh hangne ka jingkyntait jong ki Jiw ïa u Jisu kum u Messiah, kum u Syiem jong ki. Ki ap ïa u nongsiewspah, ki ap ïa u Messiah, ki ap ïa u Syiem, ki ap ïa u nongpyllait, ynda u la wan long briew u Jisu. Kaba sngewsih ka long ba ka jaitbynriew Israel ka kyntait ïa u Trai Jisu. Peit ïoh ma nga ma phi ruh ngi ap, ngi ïaleh kmen ha kane ka aïom, ha ki rong ki rup, ha ka jingpynkhreh pynkhrum kiba bun. Ïoh ma nga ma phi ruh ngi kyntait kumba kyntait ki Jiw ïa u Messiah, ïa u nongpynim. Ngi shu pynitynnad, pyniphuh ïa phi. Ngi riam ki riam babha. Ngi khawai dawai katba u Jisu Khrist um ïoh jaka ha ka jingim jong nga bad jong phi. Ki Jiw ki la kyntait ïa U Trai Jisu. Te ka la long ka jingkhawai niam, ka jingpynkyntang ha Jerusalem. Ba ka la long mynta lang. Ka jingkhawai niam jong ka jingpynkyntang ka dei ka jingkhawai niam ka bym don satia ha ka thup jong ka jingbthah ka jong U Blei lyngba u Moses sha ka jaitbynriew Israel ban pynlong ïa ka jingïaseng kaba kyrpang, ki feast. Ba kane ka jingkhawai niam jong ka jingpynkyntang ka khlem don ha ka kitab Leviticus. Hynrei kane ka jingkhawai niam ka don ka jingïasnoh ba kawei ka jingjia kaba la jia la kumno kumno ha ki snem 168 haduh 164 BC lane shuwa jong ka jingwan jong U Khrist uba long u jingshai jong ka pyrthei. Kane ka jingjia la ïathuhlypa khyndiat ha ka kitab u Daniel, lynnong kaba 11, dkhot 31 haduh 35. To ngin ïa pule. Bad ki riewïapom kin ïeng ha ka liang jong u, ngin sa peit uei une u. Bad kin leh sang ïa kata ka jaka kyntang, ïa kata ka kut ba skhem keiñ, bad kin pynduh noh ïa kata ka jingainguh thang kaba borabor. Bad kin pynïeng ïa kata ka jingijli kaba pynjot, abomination of desolation. Te kat ïa kita kiba leh sniew pyrshah ïa kata ka jutang, un pynkylla da ka jingshukor. Hynrei kita ki briew kiba ithuh ïa U Blei jong ki kin long kiba khlaiñ bad kiba nang jop. Bad kita kiba stad hapdeng kita ki briew kin hikai ïa shibun. Pynban kin hap da ka waitlam, bad da ka ding, bad da ka jinglong mraw, bad da ka jingluti bun sngi. Te haba kin hap da kaba khyndiat ka jingïarap, yn ïarap ïa ki. Hynrei bun kin pynïasoh ïalade bad ki da kaba arsap. Te katto katne na kita kiba stad kin hap ïa kaban phrang ïa ki, bad ban pynkhuid, bad ban pynlieh ïa ki haduh ka por jong kaba kut. Namar ba ka long ïa ka por ba la buh. Kane ka dei na ka kitab Daniel 11 lynnong, dkhot 31 haduh 35. Kane ka dei ka jingïathuhlypa shaphang kita ki Makabi ha ka jingïalam jong u Juda Makabi. Ka lynnong kaba 11 jong ka kitab u Daniel ka ïathuhlypa ïa ki jingïaleh thma ha ka pyrthei ba la pynshong pdeng na ka ri Israel, ki syiem ba na shatei bad ki syiem kiba shathie. Na pdeng kine ki thma, ha ka snem la kumno mo 167, 68 BC ei, u Antiochus uba saw jong kata ka Seleucid dynasty ka Syria, ka bynta ba la pait na ka hima Greece shaphang shatei. Une u la thmu ban pynrung jubor ïa ki dustur, ïa ki rukom pyrkhat, bad ïa ki jingleh niam ki Greek, da ka jingthmu ban pynlong Greek, lane ha ka kyntien phareng ki ong Hellenization. Ïa kiba u Alexander Bakhraw um shym la pynbor satia ïa ki Jiw kumba u la leh ïa kiwei ki ri ba u jop thma. Ka don ka jingïathuh haba u Alexander u la wan na sepsngi ban hiar thma, ban pynïar pur u sam, u la pynrung ïa ki dustur, ki niam, ki jingngeit, ki rukom mane, ka ktien jong ki Greek, hynrei ynda la poi ha ri Israel, kiba jia kine ki rabbi jong ki Jiw ki ong, ka don ka jingïathuhlypa shaphang jong me ko syiem ha ki nongïathuhlypa ba men sa jop thma. O namar kane, o u ong to leh ïa kita ki niam ki rukom jong phi, ki aiñ ki hukum jong ka ktien, jong kita ki nongïathuhlypa. Dei tang ha ri Israel ba une u Alexander u khlem pynrung satia ïa ki dustur, ki niam, ki rukom jingngeit jingmane. Hynrei ynda la ïap Alexander, jong ka hima Greece la phiah saw bynta. Bad uwei na kiba ïoh ka jingsynshar, kawei na ka hima kaba mih ka dei ka hima Greece kaba shatei, ïa kaba la tip ïa ka kum kata ka Seleucid dynasty ka Syria. Ka dei ka bynta jong ka hima Greece. Ba une u Antiochus uba saw jong kane ka hima, hadien ka jingjop thma jong u, u la pynrung ïa ki dustur, ki rukom pyrkhat, ki jingleh niam jong ki Greek ha ka ri Israel. Une u Antiochus u thmu ban khang lut ïa ka rukom jingngeit, ïa ka jingleh niam bad ka jingmane jong ki Jiw. Khnang ban pynthikna ïa kane, u Antiochus u la pyntngit sang ïa ka templ ha Jerusalem. Ngi wan sha ka kitab Daniel 11, 31 kumno, bad ki riewpom kin ïeng ha ka liang jong u, kin leh sang ïa kata ka jaka kyntang sap. La pyndep ïa kane ka jingïathuhlypa jong u Daniel ka jingleh sang ïa ka jaka kyntang. U Antiochus u la pyntngit sang ïa ka templ ha Jerusalem da kaba u la buh da ka dur blei jong u Zeus, uwei na ki blei Greek. Nangta u la kñia da ki sniang ha ka duwan. Nalor baroh u la phah mane blei ïalade da kaba u shim ïa ka nam Epiphanes, kaba mut U Blei ba la pynpaw. God manifested. God manifest, U Blei ba la pynpaw. Epiphanes. Ki Jiw pat kum ka jingïaleh pyrshah ïa ka jingkren beiñ blei jong u, ki la sin kyrteng kylla da u Epimanes, ne u Crazy, u lamwir. Kata ka dei ka history. Kane ka dei ka por kaba dum ha ka history jong ka ri Israel, ha kaba ki Syria ka jylla u Antiochus ki la pyntngit kumba lai snem ïa ka jaka kyntang. Hynrei U Blei ha kaba kum kata ka por u la sei ka kynhun riewngeit kaba ïeng ïaleh pyrshah ïa u Antiochus. Ïa kane ka kynhun la ïalam nyngkong da u Mattathias, u lyngdoh jong ki Jiw lem bad san ngut ki khun shynrang jong u. Haba u Mattathias u la ïap ha u snem 166 BC, u Judah u khun jong u u la shimti ïa ka jingïalam. Namar ka jingeh rang satar jong u la ai nam ïa u Judah kum u Judah Maccabi. Maccabi ka mut u tyrnem. Judah the Hammer. Bad ïa ka kynhun ïaleh ba la ïalam da ma u, ka kynhun ïaleh ka jingïalam jong u la tip kum ka kynhun ki Maccabi. Hapoh ar snem, kata u snem 166 haduh 165 BC, ki Jiw ki la lah ban beh kthong ïa ki syiem Seleucid na Jerusalem. Kine ki dei ki riew ïaleh kiba ithuh ïa U Trai. Ki long kiba khlaiñ, kiba stad, kiba la phrang bad kiba leh ïa ki kam don nam kumba la ïathuhlypa da u Daniel lynnong kaba 11, 32 haduh 35. Haleluia. Ngi ïohi ha ka jingïalam utei u syiem lamwir u Antiochus. Antiochus, kumba la sin kyrteng ki Jiw, la pyntngit sang ïa ka templ. Kumta la donkam ban pynkhuid, ban pynkyntang thymmai ïa ka templ. Hapdeng ka por jong ka jingpynkyntang pynkhuid ïa ka templ, ka don kawei ka jingjia sah kynmaw kaba la thoh ha u snem 200 haduh 500 AD ha ka thup khana pateng jong ki Jiw kaba la tip kum ka Talmud. Kine ki Jiw ha ka jingïalam u Judah Maccabi ki la rung ha ka jaka kyntang. Ki la tei biang ka khyrdop jaka rung, ki la khang pat ïa ka jingker pynïeng bad ka jingker kiba la pra, ki la pynkhuid ka templ na ka jingkhah snam bad ka jingijli baroh. Ka Jerusalem ka la tngit, ka la jakhlia, ka la jaboh da kiei kiei kiba isaimet, kiba ijli. Ba ka templ ka la jakhlia, ka la jaboh. Namar baroh ki tiar kyntang la pynsang jakhlia da ka jingijli, da ka dur blei Zeus, da ka jingkñia sniang bad kiwei pat ka jingijli. Nangta ki la pynkyntang. Bad ka jingwad umphniang ban thang ïa ka sharak menorah, la ïoh ïa ka umphniang olib kaba kyntang khyndiat ha u kynja klong ba la khang skhem bha. Kane ka umphniang kaba biang ban pynmeh ka sharak tang shi sngi da ka kam bah U Blei, ka la neh bor haduh kumba phra sngi. Ïa kane ka jingjia phylla la pynskhem ruh da u nongthoh sah kynmaw, u nongthoh history uba kyrteng Josephus. Ka don ka kyntien Hebrew na ka khana pateng shaphang kane ka jingjia kaba ki ju ong, Nes Gadol Haya Sham. Nes Gadol Haya Sham, kaba mut ka kam bah kaba khraw ka la jia hangta. Ka umphniang kaba dei ban neh tang shi sngi ka la neh haduh phra sngi ban pynmeh ïa ka sharak menorah. Haleluia. Ïa kane ka jingjop thma ba la ïalam da u Mattathias bad bteng da u Judah Maccabi lem bad ka kynhun ïaleh jong u pyrshah ïa ka kynhun shipai u Antiochus uba saw, Antiochus Epiphanes uba saw, la rakhe kum ka jingkhawai niam ka jingpynkyntang. La rakhe ïa kane ka jingkhawai niam kum ka jingkhawai niam jong ka jingpynkyntang haduh mynta mynne ha ri Israel. Kane ka long kum ka jingkynmaw, ka jingaiti kine ki riew ïaleh jong ka jingngeit bad ka jingainguh ïa U Blei, uba long ka daw jong ka jingjop kaba bud da ka jingpynkyntang haduh ka jingthang sharak da ka umphniang olib, kaba long ka kam bah U Blei kaba la neh haduh phra sngi. Kane ka jia ha u bnai Talang jong ka 25 tarik U bnai ba khyndai, u bnai Kislev. Ba kane haduh u bnai Tebet mynta u snem. Naduh ka 18 tarik u Nohprah, sepsngi ki Jiw ki la rakhe ïa kane ka sngi jong ka jingpynkyntang lane ka jingkhawai niam Hanukkah. Ki ong ban kynmaw ïa ka jingpyndap umphniang phylla ka sharak, kaba neh bor ban tbeh jingshai haduh phra sngi. Kane ka jingrakhe ka kut ha ka 26 tarik u Nohprah. U Trai Jisu u la don ha Jerusalem ha ka sngi kaba khatduh jong u shuwa ba un ïap ha ka diengphna. Naduh shuwa ka sngi jong ka jingpynkyntang katkum ka jingïathuh jong ka Gospel Ïoannis 10 lynnong, ka dkhot kaba 22 kaba ngi la pule mynne. Kum ka jingpynkynmaw, te ka la long ka jingkhawai niam ka jingpynkyntang ha Jerusalem, ba ka la long mynta lang. U Jisu u la don ha Jerusalem. Ba ka don shibun ka jingkylli ba ki Jiw ki kylli shaphang U Trai Jisu Khrist. Shaphang U Trai Jisu Khrist. To ngin pule khyndiat ha kato ka por jong ka jingkylli. Te ka la long ka jingkhawai niam jong ka jingpynkyntang Jerusalem, ba ka long mynta lang. U Jisu te u la ïaid ha ka templ ha ka bynriew u Solomon, hynrei mynta ki Jiw ki la ïeng tawiar, ki la kylli ïa u, tad lano men pynlyngngoh ïa kaba mut jong ngi? Lada me long uta u Khrist, to ïathuh shynna ha ngi. U Jisu u la ïathuh ha ki, nga la ong ha phi, hynrei phim ngeit. Kita ki jingleh ruh ïa kiba nga la leh ha ka kyrteng U Kpa jong nga, kita kein ki ïa phla shaphang jong nga. Sa pule ter ter ïa kine ki jingkren Jisu bad ki Jiw. Kaba khatduh, kiba bun na phi ki la kyntait. Hynrei sngewtynnat kine dkhot kiba shadien. Ka ong ka Baibl, dkhot ba 40, u la leit noh pat sha Jordan, sha shiliang ka Jordan, sha kata ka jaka ha kaba u Ïoannis mynnyngkong u la pynbaptis, te hangta u la sah. Te shibun ki la wan ha u, ba ki la ong, u Ïoannis shisha um shym la leh kano kano ka kam bah. Hynrei baroh kat kaba u Ïoannis u kren shaphang une, ka long kaba shisha. Shibun ruh ki la ïangeit ha u hangta. Sha shiliang ka Jordan kiba bun na ki Jiw ki la ïangeit. Namar baroh kaba u kren u Ïoannis shaphang u Jisu ka long accurate, ka dei la ka pyndep ïa ka jingïathuhlypa jong u Ïoannis nongpynbaptis. U Jisu, ha shuwa jong kane ka sngi jong ka jingpynkyntang ba u don ha Jerusalem, pule Ïoannis 8 lynnong dkhot kaba 12, u ong, nga long u jingshai jong ka pyrthei. Uta uban bud nadien jong nga un ym ïaid ha kaba dum, hynrei un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. U Jisu Khrist u Khun jong U Blei, u long u jingshai jong ka pyrthei, u la wan na bneng sha ka pyrthei kaba dum ban wan wanrah ïa ka jingshai jong ka jingim. Ba kiba ngeit ïa u Jisu, kiba bud ïa u Jisu kin ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Nangta u Jisu u ong shuh Gospel Ïoannis 9 lynnong dkhot ba 5, katba nga don ha ka pyrthei, nga long ka jingshai ha ka pyrthei. Katkum ka jingkhot U Blei, u Jisu u long haduh mynta ka jingshai ha ka pyrthei jong ki jaitbynriew kiba don ha ka jingdum. U Jisu u long ka jingshai jong ka pyrthei kaba dap da ka jingdum. Ha ka kitab jong Isaïah 46 lynnong dkhot 6, 7 ka don ka jingïathuhlypa shaphang u Messaïah. Ma nga U Trai nga la khot ïa me ha ka hok bad ngan bat ïa ka kti jong me bad ngan sumar ïa me bad ngan ai ïa me ban long ka jutang ïa u paidlang, ban long ka jingshai ïa ki Jentil, ban pynpeit ïa ki khmat ba matlah, ban pyllait noh ïa ki nongsah byndi na ka ïing byndi pokhrum, bad ïa kita kiba shong ha ka jingdum na ka ïing byndi. U Jisu u wan ban long ka jingshai, ban sei, ban pyllait ïa ki Jentil, ïa ki jaitbynriew na ka jingdum. Haduh kane ka sngi tlang jong ka jingrakhe, ka sngi jong ka jingpynkyntang, ka jingpynkyntang ban kynmaw, ka jingpynkyntang thymmai ka templ. Ki Jiw kiba bun ki dang kyntait ïa u Jisu. Haduh kata ka sngi kiba bun ki Jiw ki dang kyntait ïa u Jisu. Wat hapdeng ka jingpynskhem jong ka jingïathuhlypa shaphang u Jisu kumba ngi la pule mynne na ka Gospel Ïoannis 10 lynnong 22 haduh 42 itu dkhot. Kane ka jingrakhe, ka jingkhawai niam jong ka jingpynkyntang ba la kynmaw ban rakhe da u Trai Jisu. Ka jingïahap por ba ka sngi lehkmen kynmaw burom ïa ka jingwan long briew u Jisu sha kane ka pyrthei kaba la tip kum ka Christmas. La shisha ngim tip ïa ka sngi u bnai jong ka jingwan long briew jong u Trai Jisu sha ka pyrthei. Hynrei la ju rakhe kane ka jingwan long briew jong u Trai Jisu Khrist, la ju tip ïa ka kum ka Christmas. Ba kane ka jingrakhe ïa ka ïahap bad ka jingrakhe jong ki Jiw ïa kane ka jingkhawai niam jong ka jingpynkyntang ban kynmaw ïa ka jingïeng pyrshah jong u Judah Maccabee bad ka kynhun jong u ban ïeng ïaleh pyrshah ïa u Antiochus Epiphanes, uba kam Blei lade, uba la wanrah ïa ka jingijli kaba jakhlia, ka temple, ka jaka mane Blei, wanrah ïa u blei Greek Zeus, kñia da ka sniang. Nangta wanrah shibun ka jingijli ïa ka temple. 3 snem ka jingijli ka la tap. Ym tang ka temple, ka Jerusalem ka dap da ka jingijli kaba pynduh. Hynrei hapdeng jong kaba kum kata ka por, kumba la ïathuh lypa da u Daniel, la ki don ki briew kiba la ïasnoh kti bad une u Antiochus hapdeng ki Jiw, ki bym shym la leh shuh ka mon jong U Blei, ki la shah shukor ha une u Antiochus, kumba la ïathuh lypa u Daniel. Hynrei kita kiba ithuh ïa U Blei jong ki, ki long kiba khlaiñ. Ki leh ki kam don nam, ki ïoh jingstad, la phrang ïa ki, ki hikai ïa ki ba bun ha kata ka por. Ki lum ïa ka kynhun shipai ban ïaleh. Ba ki la wanrah jingjop, ki la pynkhuid ïa ka temple na ka jakhlia, ka jaboh, na ka jingijli kaba la rung ha ka temple. Ka jinghap por jong kane ka jingkhawai niam, ka jingpynkyntang, ne ka Hanukkah bad ka jingrakhe kynmaw ka jinglong briew U Trai Jisu Khrist sha pyrthei, kaba la tip kum ka Christmas. U Jisu u dei u jingshai jong ka pyrthei. Kane ka aïom ka khot ïa ngi ba ngin ainguh ïa U Blei namar ka jingshai kaba U Blei u wanlam sha ka pyrthei. Namar U Jisu ba long jingshai jong ka pyrthei. Namar ka jingpynim ba U Jisu u wanlam. U Judah Maccabee bad ka kynhun ïaleh kiba ithuh ïa U Trai U Blei jong ki, ki la long kiba khlaiñ. Na pdeng jong ki la phrang, la pynkhuid. Ki la ïaid namar ka jingtynjuh. Ki la ïoh ka jingstad ban hikai kiba bun. Ba ki la leh ki kam don nam ryngkat bad ka jingjop kaba don burom. Ha kane ka sngi, donkam ki briew kiba ithuh ïa U Trai, ki long kiba khlaiñ, kiba la phrang ha ka lawarding jong ka jingtynjuh, kiban hikai kiwei ban leh ka mon jong U Blei, ban pyndep ïa ki kam don nam jong U Trai ha kane ka sngi kaba khatduh. Ki briew kiba ithuh ïa U Trai ki long kiba khlaiñ, kin leh ki kam don nam, ki kam kiba khraw. Yn phrang ïa ki. Kin hikai ïa kiba bun. Kin ïoh jingstad na ka lawarding kaba la tynjuh ïa ki ban hikai ïa kiba bun ban ïeng namar ka jingshisha. Kum une u Antiochus uba saw, uba kam Blei ba la pynpaw ïa lade. Antiochus Epiphanes. Antiochus u blei ba la pynpaw katkum ka jingkam jong u. Une uba la pynkylla ïa ki niam dustur jingngeit jingmane, ba pynrung ka jingmane Blei, kaba la wanrah ka jingijli ha ka ïing kyntang U Trai. U Soitan ruh na ka niam mane Blei khlah jong u, da kaba shukor u la pynrung ïa ka jingijli kaba bun jait ha ki jaka kyntang ha kane ka sngi. U la pynrung ïa ka jingijli kiba bun jait, kiba wan na ka rukom jong ki nongmane ksuid, nongmane khrei, na ki nongmane u Soitan. To ngin sharai ïoh ha ka jaka long jingïaseng, ka jaka mane Blei jong ngi, don kiei kiei kiba ijli, ka bym dei na U Blei. Kiei kiei kiba ijli, ka bym dei na U Trai. Ka jingpynkhuid bad ka jingpynkyntang ïa ka ïing U Trai na ki dur blei bad ka jingkñia ba ijli, bad ka jingpyndap umphniang, U Mynsiem Bakhuid ha ka sharak, ha u diengphniang sharak jong ka balang. Ka balang ka long kum u diengphniang sharak ksiar ha ka jingithuhpaw jong u Ïoannis. Ïa ki hynñiew balang, hynñiew ki diengphniang sharak ksiar. Ka dei ka dur jong ki hynñiew balang. Bad ha kine ki hynñiew ki diengphniang sharak dei ban don ki shata sharak. Dei ban pyndap umphniang. Donkam ïa ka umphniang ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka sharak kaba la buh ha ka diengphniang sharak jong ka balang ban treh jingshai. Dei ka jingshai jong ka bneng. Dei ka jingshai ka burom ka jong U Trai. Ym da ka jingshai jong kane ka pyrthei kaba la ju pynthaba ki aïom kiba kum kine. U Trai u khot ïa nga bad phi ha kane ka sngi ba ngin pynitynnad da ka burom ka jong U Trai. Ïa ngin pynkhuid pynkyntang ïa lade. Ngi long ka temple, ïing shong mynsiem. Ngin pynkhuid pynkyntang ïa ki ïing ki sem jong ngi. Yn pynkyntang da ka glory, da ka burom jong U Trai. Yn pynkhuid da ka burom jong U Trai ïa ka ïing ka jong nga bad jong phi, ki ïing ki sem jong nga jong phi. Kane ka temple, ïing shong mynsiem, yn pynkhuid pynkyntang da ka burom jong U Trai. Ki ïing ki sem jong ngi, yn pynkyntang da ka burom ka jong U Trai. Kano kano kaba ijli, kaba jakhlia, kaba jaboh kan ym rung ha ka ïing ka jong U Trai, ka ïing jingduwai jingmane jingïaroh. Yn pyndap da ka burom ka jong U Trai. Haleluia. To ngin sharai, ngin phikir, ngin husiar hapdeng jong ki aïom jong ka jingrakhe kynmaw burom ka jingwan jong U Trai. Ba kiei kiei ki rongphong pyrthei kin ym ïoh ban sut ban rung. Hynrei ka burom jong U Trai kan rung. Ka sharak jong U Trai kan mih. Da ka jingpynshlei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ha ka jingpynïeng sharak kaba long ka balang ka jong U Trai. Ai ba kine ki balang ki jingpynïeng sharak ksiar. Kaba ka jingpynshlei U Mynsiem ka don. Ba ka jingshai ka jong U Trai kan thaba ha ki shnong ki thaw. Sa shisien ha kane ka aïom ïa ngin pynkhuid pynkyntang ïa lade. Ïa ngin pynkhuid pynkyntang na ka jingijli ka jingjakhlia baroh. U Blei u kwah ban pyndap da ka burom ka jong u ha ka jingim jong nga bad jong phi. Ki ïing ki sem jong ngi, ka jaka long jingïaseng, ka jaka mane Blei. Haleluya. Ngi kyrkhu ïa phi baroh. Ka Christmas bad ka jingpynkyntang hadien ka jingijli. Ka jingleh burom, ka jingkynmaw burom ka jinglong briew U Trai Jisu Khrist. Kan ym dei ka jingleh niam leh rukom, kan dei ka jingmane ïa U Syiem ki syiem, U Trai ki trai. Kumba ki nongap langbrot ki la wan ban mane ïa U Syiem ki syiem, U Trai ki trai. Ba la pynkylla ïa ki, ki la mareh ban ïathuh ïa ka khubor babha. Ki riewstad na ri mihngi ki la wan ban ai ki jingai, ki prophetic gift, ki jingai jinglypa ka ksiar ïa ka dur jong ka jinglong syiem kaba ki ithuh une une u syiem. Ka jingiwbih kaba ki ïoh jingpynpaw, une u dei u lyngdoh uban thang jingiwbih. Uban rung sha ka jingdon ka jong U Blei ban pyndep ïa ka priestly ministry. Ka mir kaba kren ka jingshah shitom, ka mir ka kren kaei kaba kthang, ka jingshah shitom, ka khuri kthang kaba U Jisu Khrist un shah ïap. Ka jingai kaba kordor, kaba kyntang, kaba don jingmut. Ka jingai kaba long prophetic. Kine ki riewstad ki ïoh ïa ka jingpynpaw. Uei une U Jisu uba la kha? U dei u syiem, u dei u lyngdoh, u dei u langkñia, u khun langbrot jong U Blei uban kit ïa ka pop jong ka pyrthei. Te ngin ïoh ïa ka jingpynpaw kaba thymmai. Ka Anna bad u Simeon, hadien ba la wanrah pynkyntang ïa U Jisu, ki rwai ïaroh ïa U Blei. U Simeon u ong, pyllait ïa u shakri kaba suk, namar ka khmat jong nga, u shakri kaba ka la ïohi ïa u nongpynim. Nga la ap baroh shi katta. Ka Anna ka kren ki ktien jingïathuhlypa. Kaba ki riewniam ha kato ka por ki miss ïa u Messiah ba ki ap. Ki nongsynshar, ki paidbah Israel kiba bun, ka jaitbynriew Israel ka kyntait. Peit, ïoh ngi miss ïa u Messiah u nongpynim ha kane ka aïom jong ka jingkynmaw ïa ka jinglong briew jong U Trai Jisu Khrist. Don ka jingdon jong U Trai, don ka jingpynshlei jong U Mynsiem Bakhuid ha kata ka jaka kaba phi don. U Daniel u ïoh ïa ka jingïathuhpaw, u ïathuhlypa ïa kane, ïa ka jingpynsang ïa ka jaka kyntang. La pynsang ïa ka jaka kyntang. Ki don kiba join lang, ki pynkheiñ ïa ka jutang, ïa join, ki la shah shukor. Ki la join bad une u Antiochus Epiphanes uba kam Blei lade, ba la wanrah ïa ka jingijli ïa ka jaka kyntang. Zeus kñia sniang, kñia mrad. Kiei kiei kiba i sait met u la wanrah ha ka ïing ka jong U Trai. 3 snem ka la tap ka jingijli ka temple bad ka Jerusalem. La leh sang ka jaka kyntang. Hynrei u Judah Maccabee, u khun jong u lyngdoh, u khun jong u lyngdoh Mattathias, bad ka kynhun jong u ki la pynkhuid ïa ka temple na ka jingsang, na ka jingijli, ban wanrah ïa ka jingmane Blei ba shisha, ban pynmih biang ïa ka sharak ha ka ïing ka jong U Trai. Ai ba kan don ka sharak, ka jingshai Blei, ka burom Blei ha ka ïing ka jong U Trai. Kan tap ka ïing U Trai da ka jingshai jong ka bneng. Ka balang ka dei ka u diengphniang sharak. Don ne em ka umphniang U Mynsiem Bakhuid? Don ne em ka jingshai Blei ha ki shata sharak jong ka menorah ha ka ïing U Trai? U Trai un kyrkhu ïa phi baroh kiba sngap ïa ka khubor. Ka Christmas bad ka jingpynkhuid pynkyntang hadien ka jingijli. To ngin pynkyntang pynkhuid ïa lade, ki ïing ki sem jong ngi, ka jaka long jingïaseng. Yn tap da u lyoh jong ka burom Blei. Namar ka burom jong U Blei nga kyrkhu phi baroh ki riewkhuid jong U Trai kiba sngap ha ka ktien jong U Blei. Amen.